Hagan ni kapor, kaktin ka jungblay ka ong regum ni. Nang ipuling ni kijing rawai sos na ikel nong balay, kena kat ka balay pupra ka ong gum ni. Na kishintur bakhli tam kamwan ka babha bat ka basniyo. Namar balay ba ubriu uba im uknyum. Ubriu kan namar ka jingpen shitam ki pop jong u. Hato na kishintur ka jungblay kami mo kata ka basniyo bat ka babha. Balay ba kami kata ka basniyo, ublay am ukran yaw ta ubalay pop am kalong sniyo palat yau. Badi uta pa do ba em haglenti ki jong try ka ktien ka jong blay kalong bahaya o. Tadeng tau try ukran yaw tau ba pop te kata ka ktien ka sniyo palat. Bat yaw tau ba hok ka ktien ka bah palat. Tadeng ta ka ne ka sni utray ukran yang ne ka ktien na ka banta jongi bat ukran ru yang ne ka ktien tang ban chupen kan mau yangi hagan ega sngi bada shisha ngasngo bu trai bu ka donot jonga ban bu ene ka kentien wat kendit ben riu anda ladir than kapor wat kendit ben riu anda ladir than kapor ngi i bau blai ukran ye ka basniu na ka banta kita ki ba im ha ka pop ka babel ke thu yangi ngi i kum no ba ki Israel kila syak penjenjar kila syak pen kordit namar bau trai usneng usempat ya kita giba it ong ketien ke jong blai u Israel udai ubala it dau blai badai yang ta usneng usempat ya u Israel kalau kum juru la dau blai u it yang ngabad ya pi usneng usempat ke babel ke ong ya kan ni ke wei ngi pulio Hebrew ke nong ba khat ar ni ke dekat ke ba san ke ong kum ni ku kun jangan wat new sting ya ki sneng sempat nau try lem ni wat sngot lot ngai habala sneng ya me dau namar ya ubau try u it u sneng bu sempat ya kun baro ya uba upediang ka babel ka ong hang ni wat new sting ya ki sneng ki sempat ke jong try lem ni wat sngot lot ngai habala sneng ya me dau Barhabal seneng du try am teng don ki bri ki phai dien no snan no blai teng ki smudom you blai mereka babel ka ong wat nom smutlot ngai habala seneng retu nang yo bo rabla seneng ya pi mapin phai show blai mapin kalaka bamot ya ka bafin yo jisu ka jim ki jom pi ka babel ka ong namar bu try u seneng sempat ilo kon baro ya wo pediang ka babel ke tho ingi ha ka sngi bagi Israel ru kila le pop you blai baru blai penwan ya kan ni kajing sempat aki ka babel ke thu lang puli kajing rai so snai kal nong basan kai thu ingi ka ong ni to kan mau try ka ka bala ja yangi to khmi bato i ya kajing kran ben yangi ya kajing yo kan ti jongi lapen kala haki nong wei ya ki yeng jongi haki nong wei ngi long ki khun swet klam kpa ki kme jongi ki long kum ki riu kan thai ngi la di ya la ka jong ka ngi da sius bai bai la jong ki dieng la die hangi ki nong be yangi ki harnang jongi ngi la that te ngim yo ka ba ja that ngi la ai la ka kti haki nong Egypt bat haki nong Assyria bon pen kedang yangi da ukpu ki kpa jongi ki la lepop bat kim dan shu tingi lakit ya ka jingle bom hop jong ki syakri kil sin syara lor jongi omdan uban pelat yangi na ka kti jongki ngi yo ila ukpu da ka bangi kendu ila ka jing im namar ka white lam ka riklau habang apet ya ka ne ka ktien ka jong blai habaki Israel ki shale ekum ni hakinong Babylon ngi iru kamdan jia peri eru em baga baga ne ka ri ka jongi ka yai lang ba menta Begidang dan syuk kini ke bakam syirkai sini sedian rengim pat poi sido syatang nang poi tang hasiteng jong kini ke jingle ke jong blai ke Israel. Ke kata ka babel ke thu sang ni. Batu i ke jing keren ben yangi la syak keren ben yangi. Menta ke education ke jungi kalau syatrai du. Haka sports men haka niru ngiyo zero medal. Hagi ke baro ka bangingi le yo i baga along syatrai be syadien bala syakren ben yangi mensyua ke education ka jingnang jingtip ka jingpule dangle kalong shisha ka bahalor kalong ka ba itnat ba borok kiro yang ni ke jela ka jungi hindai meta long baar yo silver medal nengkong di Bihar baar kalong ke Meghalaya habaro ki benta
Haki kam sniu la sakren ben palat. Ngila pau khmat palat. Haki eki basniu bangila sakren ben shanyo ben. Nagadagade nagari India la nagade nagaperthai. Ni la nagade na benengru. Ublay ususi ingi. Maka babal ke to ingi. Batu i ya ke jingkren ben yangi. Ya ke jingyo kenti jongi la penkela haki nongway. Bun ki jing tray ke ba ngi tray hang ni apen ke lalu shaki nong wei ngim nang kaluan ke jabin ke jongi ke kti ke jongi ke lengkot kawan ke jing jai tu kawan ke jing biet kawan ke jing anah ke jing mut perkat ke jongi baka babel ke ong hang ni ke jing yo kenti jongi lapen ke lah ki nong wei ki marpok hendo ke jongi ki babon ki jing tray ke jongi ki babon ki factory ki babon kam dai ke jongi wat ki dukan ki babon wat kita ki business ki babon kim dai ki jongi ki yo maki ki wei pat ndai bangakran banyak ki hinrengi haban yam menta namar bangyu i bakani kala long haga jela ga jongi kum bakala long ya ki Israel kum ta kalong ru haga jela ga jongi ki khndo ki siap ki babon ki la syuklon ki la syushem bat la pendan kam ya ki apet ya kita ki mau shun satai kat mo ki tut syari Bangladesh syutut bat ngapain segesimen ke bami nang ni ki marpok hendo jongi ki bami nang ni kalai sai ke to ke pisah kaman jongi sai ke to ke jingkar khu la sha shimlut la sha ti lut ka babel ko hang ni ya ke jingyo ganti jongi la pen kala haki nong wei bana ke ying jongi haki nong wei ya ki ying jongi ru haki nong wei ki ai ki baro ka ba ngi i menta ngi shu i tang haga dur sabar rena po am kala de kumoi pe tadeng tang i haban duai ka shu i bang tang na lor ngim tip lano kan kelon kram na po ukrin la de bam ka pop kala de bam baru blai usa sneng sempat yang i balengin up hado bo blai sneng sempat hado bamla ban kikli shu ko abang i figure ni ka sngi ka dei yang i ban kala ka bomute ngi i hang ni ngi long kon sweat klem kpa ki babon ki khon nang ne ka jela ka jongi ki dei ki khon ki ba klem kpa sudah ki shusha panyo khon la sha i no kum to ki khon ki ba klem kpa ki bon ki single parent lane ki bari tang da ki kme ye ki khon ki jo shai ki kpa ka ne ka de ka chingtem ka bawan nang ne ka jela ka jongi ki Israel ki la kala long kum ta ki kme jong ki la long ki reu kan thai ki ju sa reu kan thai bat men ta ba bon ki kan thai kan sa reu kan thai na mar blai ki kpa ki yap ha ka kiat ki yap ha ka drugs ki yap da ka jing yap ka jing pang ka bashir khai bat ki sa reu kan thai mdon nong pet mdon nong i mdon nong sneng mdon nong krau mdon nong pen bet mdon nong yalam ya ka yeng ka sam la shebu ai la she yap bet kum to babon ki khon ki long ki ba klem kpa bat ki shulong khon sweat bat ki kan thai ru ki long tang ki reu kan thai mdan tanga ngi la di la ga jong ka ngi da sius bai na khrai bu na preng jongi ngi haban siu at ya ka ya ka bangi di ka ga jongi ngi haban di da ka ba sius bai kamdan ka ka ba yo menta ki telong ki ba hagane ke jela ga jongi ki bon mentak ki rengat ki do ki telong ki jongi ublai penrengat ye kini ya ka bangi haban thiet wat ye ki haga jing sya kala dei ban paho ka hagane ke jela ga jongi ublai wa ai ngi slap bo biang wa ai ngi ka mariang ka biang andre ki telong mentabon ki ba terkhong ye ka bangi haban thiet wat ye ki ka bangi ngindi kan ye ke jing tem ga jong blai kajing senang ke jong kajing sempat ke jong yangi maka babal ka hang ni ye lagi jong ki dieng la di hangi ye lagi jong ki dieng la di hangi tadeng ta la deru da dor ka barem ye ki dieng ki jong ka bangi haban yo tat ru la di rem yangi ye ka ba teng menta ka la khambai ka bangin sna yeng da do bilat man ye sna da ka dieng man shwangi ken mau ba ka yeng dieng ka de ka ba kham tat ngi smutanat man sna da ka dieng re menta la ram palat ka dieng
Ya ka ba kadai ka ding ke jongi ka ba mi na ka jela ke jongi hin re kala ram palat ka ta ka ding. Nasno ka niru kala dai si sya ka jing tim te yangi. Te balai ngim snuk thu ya ka ta. Balai ngim pai phang ya ka ta. La di rem ya ka la di rem wa di ki ding. Ki ki ja ki ding ru. Ki kelalong ki ding jong ki wei. Ya ka lo pen khayi de ki wei. Ya ka bangi haban thiet rem, ya ka bangi haban thiet da ka dor ka bon. Ka babal ka kom dong ni de. Kinong bek yangi ha ka rendang jongi ngila thaj tingim yo ka baja thaj. Ngi i ha ki bordar ki jongi kat no shu la sha penyap. Langpi sha penyap, menakane semukro sha penyap. Ngi keleng-keleng bangi shu sha jembet. Hatu kani kamdai ke jing sha tim. Siki bordar jongi ke jam ta. Ngi ya ke jing menakatur lang sha be ki khasi naga jakala jong. Kin lech keleng karu kim nuot. Ki sha shim ya kata ka baki ki thong ki sha kani ki sha le thombor. Hatu kani kamdai ke jing seneng ke jong blai yangi. Kababal ke thui ngi hang ni ai ka baja Israel habangaya nujor bagani ke jela jongi ka long thik menta. Ka jakom tabi thik. Ka babal ka ong ni. Ngila ai ya lagi kti haki nong Egypt. Haki nong Assyria bon pen kedang yang ngi da ukpu. Ka bamot ngi depend ya ka bamru na bar te. Ngimla ban sustain dalade ngimla ban penim dalade kalong thik kum na ka tu balakang ngi kum pnyang haga shisngi am baro lai kulmar lai lamwerlot ikumba kaperthekan putno namar balai ba on khang ni ko pniang shibo la da ong khang yu khaw le amno ngini depend hai baro mentangi la shu shania bait nabar bengimla ban im na lade ngimla te ban im ban penmi ya kata ka jongi hi nang ni ngi haban depend ngi haban shania haki weipat ke babel ka ong ki kpa jongi kila le pop bat kim dan show tingi lakit ya ke jingle bom hop jongki kani ke generation ke bementa kadon ke accountability ka hap ai jingkhen ya ka patang ka ban sawan talda ma phi ki kpa ma phi ki kime ma phi ki badon ki khon ki ti mangi te lada ngi ngim phai shu blayam ki khon jongi kin kit ya kata ka jing sang kin kit ya kata ka jing jenjar kin kit ya kata ka jing lada ngim phai show blay ka baba ka kran shang ni ka ong bet bagade ka pop jong kita ki kpa jongi ki le pop kim dan shu tingi lakit ke jing le bom hok jong ki shakri ki sanshar halor jongi bom dan o pelat yangi na ka khti ki jong ki shakri ki sanshar yangi so mensyuangi ai kam iki hre menta maki par kila sanshar kala halor jongi balai namar bakadon ke jingtem hagari haga jaka bengin long ka kli bengin nang kiu ngin nang hir pun ban ki wei mensyua ki long nong tre menta kita kila kala malik kila kala kenrat tingin ong syo kum no menta ke iki borok ka bengi pet I kuman kan klem no I kumakan du no apa ke cement factory kala khang kila dinar jot berok menta apa sung ni kalat menta ka ba ngi yo aga umma ni haban siu da ka dor ka barem ka bilat ka bahe ngambenya ka surkan roi ka dai ka pop ka jongi ka bale ya kata ka ba penlong ya kata ngamtip la shai la da ka klem so kan ka MECL ngamtip kan long kong no kan ka jela ka jongi markanir ngai kumba kan sajot no ngai kumba kan sadu no tingnya keren ya kai minta kadang galong mengihap ban kelah ke bemut ublay ukren ya ka basnio bat ya ka babha kani ka de ka ktien ka basnio ya kita ki basnio kalong baha ya kita ki babha pi respond kum no ya ka ktien ha ka por ka bantai ka bang kren ka por kum shakri jong play ka babel ka ong ya kata ka ong ba nakashintur bakhli tam kamwan ka babha bat ka basnio nakashintur bakhli tam kamwan ka babha bat ka basnio
Kababha yagi taken ki basung thu ban kalaka bomot. Hindra yagi bopop te kalong sniu palat kata. Pila ban dom yang ngaru akan ni kapor yang banga kren ni ki eki baro. Hindra ka ketien ke jong play ka kren man le kum no. Ka ketien ke jong play ke dak pen I lupa bala dang ngil pop em kan long kum ni. Ba mentang le I gini ki dak kishin kum makalong he Israel kalong kum taru akan ni ka jela ka jong ngin le kum no. Ngihap ban phaji sha ulai bal fitep nam abang ngile persya ka pop em ngimpat dia le ta do kata-kata ngimpat dia le hado banda jausnam ong gektin ke jong blai man pule kan ka por naga shiti ki hebru kan ka lenong ka bakhanar ka khot ka basau ka ong pimpat ya le persya habanda misnam da ka baya pen persya pat ka pop keberapa kapop kawan ngisu ngop laka ngop aba kawan kapop ngim juele persya kapop ngisu long jai laka jai ngisu pediang laka pediang bat ngisu long laka long bat dei hangta kampat don ya kata ya ka bangingin yele persya do banami isnam banong em ya kapop banong em ya kene kejing maman banong em ya kene kejing isi kejing jeli em padon ngisu IT laka IT bagi sulong laka long bagi su pediang laka pediang daka bangin sujat daka jot noru tungin ya pai gini ka por show play bat ngin ya kala ka bamut shisha kum ka jelahi baro ka we ngin pai te ngin kala ngin IT te namar kamlong shu yangi bangin ya le kai kamlong shu yangi bangin ya insting ka babel ka ong ka jinkmen ka donut jungi kala dono ka jing shat kala jing yam ka pan snget kala hap na ka kli jungi kordit yangi nabang ila le pop ong gektin ke jong play oh gektin jong play ka ong ke jing shat kan kala ke jing yam mentang ya shat sungu bahab ke pop hendrai kan ni kan sekala long ke jing yam gektin jong play ka ong kapan sengat kala hap na ke kli jungi kordit ingi nabang ila le pop mal kan ni ka donot jungi ka sngo loit na mar kini ki aka ki khmat jungi ki dum badeng ta ngi puli gektin jong play ngi I hang ni kadai ngi ban kala ka bomot what up bagi khun jongi em kin hap ha jing tim ga bakraw yo ba umdan jing snapat ong ga tien ga jong play baga babel ga krani ka ta so isin ga kwa ban kan mau yo phin ga tien ga jong play na ka proverb ka arphundai ka tien ga jong play ka ong ru kum ni ka khot ka baning kong kong uta habala sneng ya ubun sin upen la kerendang on penwet kendit yu bal kata ka bomdan jing sna sho tagara habala sneng do try bun sin ngi ngim dei ben pen ialah kerendang yo ba on penwet kendit yangi bat kata kabamdan jing sna sho ni ngasuma ngasung sirkai tadeng ta habo blay ukren to bengin penrit ngin pai naga pop nginam sngobang banile persya yo blay nginam sngobang banile ya ke ken ke ba susi yo trai bengin im ga jing im ka breu blay ga jing im ka ba hok ka jing im shisha ka badap daga jing it yo trai ba daga jinget bengin ya daga jing I na daga jing penshoy jong ni ka perthai ngadwai hangani ka por nam ta jong fi nginya dwai lang ngani ka por ngakso nginya dwai lang ngani ka por mangin pai ngin kala ka bamot shisha try ni ka por ngai ngo eme ko try bangiyo ni ka por ko kan rat try bangiyo banyo snow ka ktien ka jong me pag ktien ka jong me ka pen kala ka ktien ka jong me ka pen thmai ka ktien ka jong me ka maham ka ktien ka jong me ka try ka hangi ya ka lat ro bangin ang la ban pai go try me la ban pen kala go try ka jingyam shagata ka jingkemen ya ka jing sosi go try shagata ka jingkemen ya ka jing thang ka man sim ka jungi ko kra shaga jing thiang ngi nget ko try me la ban le ka ta ngi gini ki dak ko try ba ka long han ka ri ka jongi ri try kam pot poi shiro shaka ta pot ko try bam la ban snashu ngi tip ko kra la dang ngim phai ka ne ka por ngi nget ngin sangam jalop bat nginom dan show ko try kan jaro kan ke jat men rew ko jungi kan jano te try ngi tip te try ka ta bat la dang ngi phai shme ka dang don ka lenti ko try la dang ngi kang shme ko bo petros la de ben ngam ka duriau don rew la perta so jisu la penyeng pat ulatan u na ka ta ko duriau kum ke jat men rew try ngi kang shme ko try men is nai ngi ko try men pen ngi ko try men map ngi pop ke jungi try tan me da ka ketika man ka hop ke jong me ko try tan penyeng pat ngi sai mengin pai ngin kala ka bomot try mesneng mesempat namar mi iet ngi ka try mem kwa men penjot ngi redang ngi smutlot no lan ngi le persya susu ya ngi pai no na men try
kan dan shisha kata kalenti ko try kanam dan show bangin pai pat kan long mitang kata ko try bam dan jing shna show ngadwai ngadagar khu yang ilang wei pi man ai bor gi kon jame ko try bikin pai bikin shakri kin yero kan ban crowd ko tenge jame ngadwai ngadagar khu hagar tengu jisu amen but amen amen try ngadagar khu mas ko daga donot ka bas ngok hiang akran ne ka khubor ka ne ka sngi daga donot shisha ka bapat ke bapadang baladangim kala ka bamud baladangim pai ngilakot shisha try ngadagar khu ingi blame per slat yang abad pi mengin syakri utrai ting jisu amen